Pynkhreh ka Argentina ban ïakhun pyrshah ïa ka Ecuador lashai mynstep ha ka por 6 shiteng. Pdiang sngewbha ïa phi ki paralok, ki parajor kiba ju peit ïa ki video ha kane ka channel. Ka jingkyrpad ïa phi kumba la ju kyrpad na ka por sha ka por, lada phim pat dep ban subscribe, sngewbha seh ban subscribe ïa kane ka channel. Ka jingïalehkai quarter final ha ka Copa America jong mynta u snem kan sdang lashai mynstep ka 5 tarik ha ka por 6 shiteng mynstep. Ka jingïalehkai kan long hapdeng ka defending jong ka Copa America, kata ka Argentina pyrshah ïa ka Ecuador. Haba phai pat sha ka jingïakynduh kiba khatduh jong kine ki ri ha ki san tylli ki jingïalehkai, ka Argentina ka la lah ban pynlem ïa ka Ecuador haduh saw sien, katba ka Ecuador pat kam lah ban pynlem ïa ka Argentina wat tang shisien ruh ha kine ki jingïakynduh kiba khatduh jong ki ha ki san tylli ki jingïalehkai. Haba peit ïa kane ka record, ka jingïakynduh jong ki ha kine ki san tylli ki jingïalehkai, lah ban ong ba ka Argentina ka lah ban pynlem ïa ka Ecuador ha kane ka jingïalehkai lashai mynstep. Tangba ha ka jingïalehkai ym lah ban batai lypa mano ban jop ha kane ka jingïalehkai. Hynrei ka Argentina hi ka don shibun ka jingkyrmen ba kan pynlem ïa ka Ecuador ha kane ka jingïalehkai quarter final lashai mynstep ha ka por 6 shiteng. Lada ka Argentina kan lah ban pynlem ïa ka Ecuador lashai mynstep, kan sa ïakynduh pyrshah ïa ka Venezuela lane ka Canada ha ka jingïalehkai semi final. Katba ha ka final pat kan ïakynduh ïa kawei na kine ki lai tylli ki team kiba khlaiñ bor ha kane ka Copa America, kata ka Brazil, ka Uruguay lane ka Colombia. Ka Argentina ka don ïa ka jingkyrmen ba kan ïoh rah biang ïa kane ka Copa America jong mynta u snem 2024. Lada ka Argentina kan ïoh rah biang ïa kane ka Copa America jong mynta u snem, kan sa thaw ïa ka record kum kata ka ri kaba la ïoh rah lai sien lynter ïa ka International Champion Cup. Namar ha u snem 2021 ka la ïoh rah ïa ka Copa America, katba ha u snem 2022 ka la ïoh rah ïa ka FIFA World Cup, bad sa mynta u snem 2024 sa ïa ka Copa America jong mynta u snem 2024. Khublei shibun ïa phi ki paralok, ki parajor kiba ju peit ïa ki video ha kane ka channel. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video. Khublei shibun.